Ribhoi Synod College kabadan ha sites ning Ribhoi District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai nyo kendai san pra leishibun Tona kaliang jungi ka Confederation of Ribhoi People hagre ka singi sa sisin yuan ya ka banai ka jingkershan ya ka Voice of the People Party hangne hapo umsning auditorium hall na kaliang jungi ka seng yuan ban ai ka jingkershan ladu ka basdang hadu menta na menta ka ne ka jingi khi jong ka BPP halor kamat bandawa ya ban review no ya ka reservation policy tena kaliang jungi ka seng ka regawe na giseng ka ba pej ba khami ha khamtam hapo Ribhoi ba ka jalai bro ka we ka jinge jongi khun samla ha ka banwat kamat jam de na ka daw ngi sokhya ngi mi sakhamat ba ngin kershan rat ba ya ka BPP ha ka bedai bat kane ka jinge khi ka jongka ban review ya ka reservation policy tingi khot ngi aware ya ki paj ba jongka them Ribhoi bat kumju ru saka rikhasi jantia hai bro ka we bakinwan sakhamat ban aya ka jingkershan ya ka parti BPP ba kimdei ban don ya ka jingsngau ba kan sim kata ka parti ka sim kata ka parti nagaleng ka seng ngi penpau ngiwan hangne kamdei ba ngiwan ban ai ka support na benta ka BPP ha ka badai ban election henry ngiwan ni ka ban kershan na benta ka ne ka issue ka reservation policy ka ba kane ka BPP ka sim tingi khot ngiwer ya baro ki paradok parasnam ki kenhun seng balang ki political party ki bait shisha ya karibat ka jaj benriu kinwan sakhmat banai ka jingkershan na menta kane kamat kepala sim na ka BPP kenang mangila ban wanra ya ka jingjob namar hadu mentang yo iba ka sorkar kadang sengap kelut kampat khot banyakren ya ka BPP dai na ta daw na kaliang jong ka Confederation of Ribhoi People nyimi sakhmat lada ka BPP kaya khi nagalo na kalenti nagalang jo kaseng ngilalong ki balakloy banai ka kti gadang kti kamon bane khun nam da ne ka dawba jong kari bat ka jaj benriu ka ba e ka jongi teng ne ka por ngikwa ban kren sabaro sangut ki MLA naga them Ribhoi ka jongi bangyo i bahadu menta kimpat kren e ha ka bedai bat kane ka reservation policy nagalang kaseng i kentu shagrik MLA ki bala jit do paj ba kidai ban keren ha ka bedai bat kane ka isu ka bakta matyong ka bakta ya ka rikhasi jantia ka jongi lada mentang ngim kendit lano pan nginia kendit te kane ngi khot ngi wer ngi kwa ba ka jaj benriu khasi jantia kane teli mar ngi tip badai tang ka jinge teli ka bala banonra ya ka jingjob abang ye khi ya kano ka isu te sakawai ngi kwa banong ba nagaleng ka seng nginginom kwa banlei hangta haying jong KMLA man penbore ki banekran ngi suthu ba KMLA baro KMLA khasi ki suthu ba ya kane ka reservation policy balai ngin da hap banlei haying jong ki banda khot banda kentu ki bakin sim khan rai habau pai ba ulo jit ya ki sangte chapo assembly kade bakin pai banthau ya ka an kila dai ban suthu ban mi sakhmat banai ya ka jingkershan kumanga ong mane ba ngim dai ban sngau bandon kata kasim kata ka parti henry pej ya ka isu na banta ka ribat ka jaj benriu